Masoba ban pau ni kapor makan step kabangi ngiyo kum ki kon ki jongle manya sam ban manya selok makan ni division bakum juru nga ai kubli lang ya baro nado ibarat adu ibasan ha kerteng ka jong try no pim jong Jesus Christ kani kapor ngayo ban manya selok limba kani kapor bat phi ba pet bat ki ba snow yakani ka channel Good News TV kanong rim kabanga kwa ban bo kani kapor kalong na gospel jong Matthias nanong ka ba arpuwe gi khat ka ba pra bat hado kalau puar kitien ki ong kumni rei phimut kumno ubreu badan angot ki khon te ulawan haba ningkong bat ula ong ko khon ke lek mantrei menta hakabriso jonga uta ulai thu te ula ong ngamtre henrei hadien udakla ka bamut balula lek ula wan ru hauba hadien bal ula ong kumju uta te ulai thu ula ong ngan salek to ko kenrat henrei umlek uno naki ni arngot ubale yakaman kupa ki ong hau ubaningkong ujisu uong haki shisha nga ong hapi ba ki nongkrong bat kinuti kilek hasua jongpi shakahima ublei naba Yohanes ulawan hapi hakalenti kahok te phemshem langet hau henrei kinongkrong bat kinuti kilanget hau henrei phi haba phi la yo I phemshem la kala hadien yaka banget hau kini kilong kentien kabanga kwa ban bo khmak ka jompi lamba ka phang preng kamon ublei kalong ka phang preng namta ka jingem ka jongi iwei pe iwei bun sin ngitep ban ngim so thu yaka ka ba kamon ka jong blei tang ru wat ngitep shai bangila le persya yaka mon jong blei ani ngile yakata kamon ka jong blei ngim so don mon yaka henrei ni persya yakamon ka jong blei namar ki daw jong ka jinglong jong ka do ni pun kraw ka jinglong do ka jong ni ban ai ba ka jing em ka jong ni kadang la kadang em ublei unle ayu habang em ka ni ka sla jong pathai ublei unle ayu habang inang em nginang ya nginang yarkhe nginang komen ba ka pathai ngin sa le pat hakawe ka por ya kamon ka jong blei kibakwa ya kaburam kibakwa ya kata kajing mentoy bakum ta ter kijing kalong ba om dei bang ngintep ane bang ngintep ya kamon ka jong blei ngitep ya ka henrei ngimman man le ya ka kamen kong ya ka kot ba kabalong ka bible ni don hakpo kiyeng kisam henrei kanungut na preng jongi ni pule yaka kanungut ni pule yak tien ka jong blei da ka mensiem ka baret ka jing shania da ka jinget ka scam ka jongi kanu sien makita ka jing duai ka jongi u blei u snap yaki ba kanu sien kita ka jing le ki ba ki kam ki jongi ni le ban pun ha ani bangile ka mon ka jong blei kanungut ki bangile shisha yaka kanungut mangipin bha yaka imlang kasalang kanungut ngipan pun bha yu thliet ubangi kran ujisu ang ha gospel jong yo anes saul nong khat ka bal saul kajing bam jonga kalong banyo le yakaman jong u uta uba upha yanga ban sliang ban le yakamon ublei
kalong kuba ngidon kam yakajing bam kabakin jaman siem henry kaway pat kalong bangis ngaut hu yakajing than hakajing bam kabot pinbyang yakado kalbang ngim mon pat satia man pen kedang yakata kajing seliang kajing dawa jong kajing long kaman siem kajongi dai namar kata kajing tulat hakajing long men siem kajongi bangim la banle yakamon ublay bat ngi kata kajing bi kajongi kasa hangi kasbal yonas nyaw lunong kadkhal kabakhan nyaw uno badan yakamon banle yakamon ublay unyo ban champang bat chapang kijing kai utrai jisu kai yak jing nuai jong utrai uong long kaman jong me ha khndo kumba habaneng ke ei kabapau ha jing long jong ki khon ani de uni khon ba ar kalong ka jing thok ka jing chukor yala ukpa ulong uba sap uba kaktien ka thliet ka jong u kalong ke ei kabau try shem la yo la ne shem la bo la ne ai yakatak ka jing sok hau kupa ukwa henrei ka kam pat kam long namar tau khun jong u khun ba ar shem la ai ya u yaka jing sok ka bakin jam siem ule yaka na ki ei ki ba pensu bha ha ki jinglong perthei ke jong u komta u jisu u ong ya ki ba kom kini ba ken let bet chadujok kat ba kinuti bat kinong krong ki ba kla ka ba mot kilong kom uta u khon ban kong ba jubab bat ba untre man let henry ula let penban bat kini kinyo yakata kahima ublay kaba bangin dabishar bahai yalade henry ide masul tho pat yakajing em kajongi abang em kani kasaj kum pathai min le yakamon kajong blay kabangin ang em but bangin ang yat jengkat hakalenti kajong Jesus to blay unyo bangkur ku ikini Cing slok yang mentah kaburam kajong blay amle tungin duai ngai ngo khama kajong mel lamba kani kapor to ai bakata kajing im kajong ni kabangi yat kat kum kamon kajong blay pakum kamon kajong mi kaba me mela ai po kajing im kajong ni bangin long kita kisakhi namenta upat lang u hajar jong kaperthei kan kana bangin le yakaba bahatam kamtam mi kajing long sim kajongi cheki wei pat paki wei pat kinyo yangi kin kanat magidai hok mangin yo yakata kahima kajong mi isner kin kanat to ai bagita ki khon ki jong mi ki hajar ki jong mi ki bla kring paki bla sha kring hakan ka perthei to ai ki kin kanat bagin poi bagin pha shami bat kin wat yaki hima kajong mi kin kanat Snow ka jingkat pat syukri berjong mi. Nabung ipan kini hak tin Jesus Christ. Amen.